U Lapbah Lapson uba la kynoi thiah ïa ki paidbah ka nongbah Shillong bad uba la neh naduh ka shiteng synñia haduh da shai bneng jong ka 9 tarik Jylliew 2023, u la long ka jingkyrkhu namar ba la pyntngen ïa kiba bun ki mynsiem kiba sheptieng ban shong ha ka jingdum, khamtam ïa ka sorkar MDA 2 kaba la shu ap khmih tang ïa u slap ba un pyndap ïa ka dam Umiam, u la ktah pat ïa kawei ka dong ka kyntoit kaba hap hapoh ka shnong Pynthorumkhrah. Kane ka jingslap ka la pynshlei um ïa ka surok ha shi lynter ka shnong Pynthorumkhrah tang namar ka jingbym biang ki nala pyntuid um. Ka um ka la tap lut ïa ka surok bad don ki kali kiba la shah tap haduh marshiteng hajan ka skul BDW bad wanrah jingeh ïa ki nongshong shnong.